Beli pi barok ke parlok ke bapi yakni video. Pat ngasngo ban ai ku beli Christmas besuk bakmen pi barok. Ha kerteng ke batiang tam no pen im jong Jesus Christ. Di hakni ke por ngasngo ban wanra pi. Ya ka kubor sepang ka Christmas gift. Dani ke jing ai sngo ha. Kini ke jing ai sngo ha ngio i ha ke por balakha yok Jesu. Ba ke riustat kilawan ban ai ya kata kecing ai snau bha yau Jesu. Bat kidon lai teli kecing ai snau bha. Kata kade ke ksiar kecing ubi pat kamir. Bat kade ru yangi kum ke bangai yau Jesu. Ba ka ke bangi de ban ai snau bha yau Jesu ha kane kesni kha ke jong u. Jesu umdon kam ya kata kecing ai snau bha ke bakan jado. But umdon kam hiru ya kata kecing ai snau bha bangin ai da ka spa ka pheu. Rei Jesu dan kam ya kecing ai snau bha kalong da ka don hut ku jongi. But nyo i ba shibun ki briu le ni paralok ni ki briu ki balangi ya Jesu ki pelut ya ke pisa da ka bathit ya ki riam ki ben ki batmai. But don ro ki ba pelut how Christmas cake. Andre Jesu don kam bangin le ya gini ki baro. Andre ke banung kong kadi hai ke jaka bangin pelut ya ke pisah ke jongi syagini. Ke bha bangin ai syakita ki briu ke badan kam ya ke jingiram. But habangi page hagi social media ni hagi YouTube hagi ni kesni kidon sibun ki YouTuber ki ba ai ya ki jingiram sya ki briu ki badan kam ki jingiram hoi ladangi page ya we YouTuber tau de UJR storyteller uni YouTuber ulong briu bas bun du kata tau da ke jing kamai ke jong u na YouTube pada ke jing yarap jong ki we ula ai ke jing yarap sya gitu ki briu ki basyam ki jing bat ki basyam ya ki jing cenjar bat ki mat ru ya ki jing pang ki jing sitom bat ke ke bang kwa ban ong hagre ke por ba ni kum ki khun Kristen ka bha bangin ai ya ke Christmas gift ku jongi da ka donation sya ini ba la ha ka long ha ka nu ka dor la ka barit ni ka bahe ka syong hangi kat kumbangi yo ban ai ya ka jing yarap sya ini ba khnang ma u ula ban ai ya ka jing yarap ku jong u sya kita ki briu ki badan kam ya ka jing yarap namar bangi yo i ba warapo khasi habori khasi jongi sipun ki briu dan hapting ki jing pang ki jing sitom ki jing ki bamat ya ki jing kuslai reilang ba gani ki jing ai ki jongi kum ka Christmas gift sya ini ba kan long ki jing kerku ha ki jing im ki jongi kum ki Kristen ki bangi hau Jesus Christ pat kani kan long ka Christmas gift ka bakrau tam ha ki jing im ki jongi bat ladangi le kum ni kat nu ki jing kemen kan long hakmat ublei namar omdon ke Christmas gift ni jing ai sa bha ka bakam krau ladangi ai ha kita ki briu ki don kam shisha ya kata ka jing yarap kata ka long ka jing ai ka bakrau tam dene Christmas gift ka bakrau hakmat ublei ban ya ka bangi pelut ya kita ki kum ki Christmas cake dene ki riam ki ben de hagni ka por kangis kem ba kani ka jing kren ka jonga la ka long hagno ka dur rei kan long ka kubor sya ki para bangi ni sya ki briu ki balangi sya hau Jesu bakin sel thu ya kata ka Christmas gift ka long bangin pen kemen ya kita ki briu ki bamat ya ki jing sel si bangin ai ki jing yarap sya ki to ki briu ki badan kam ya ki jing yarap tuk beli kerku pi amen.